Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka dei ka khubor kaba pynkyndit ïa ka jylla Tripura hadien ba la lap ba u Director General of Police, DGP ka jylla, u Anurag Dhankar, u la ïap hapoh ka kamra trei jong u ha Police Headquarter, PHQ, ha Agartala, ha ka 20 tarik u Naitung 2026. Katkum ki khubor la suba ba une u heh pulit uba dei u IPS officer jong ka batch 1994 u la shim hi ïa la ka jingim da kaba sdien phasi ïa lade. Hadien ba la lap ïa u la pynkit mar mar sha Govind Ballabh Pant GBP Hospital, hynrei ki doktor ki la pynbna ba u la khlad lypa. Haduh mynta ki bor pulit ka jylla Tripura kim pat pynmih kano kano ka jingpyntip paidbah halor ka daw jong kane ka jingjia. Ki bor kiba dei peit ki ong ba ka daw ba shisha jong ka jingïap kan sa paw hadien ba la pyndep ïa ka postmortem bad ka jingtohkit kaba bniah. Mar ïa tip ïa kane ka jingjia ki heh pulit ki la leit poi sha Police Headquarters, ki la ker kut ïa ka jaka bad sdang ïa ka jingtohkit. Ki kynhun forensic ruh ki la lum ïa ki sakhi bad ki kot ki sla ba donkam ban lap ïa ka jingshisha halor kane ka jingjia. U Myntri Rangbah ka Tripura, u Professor Dr. Manik Saha, u la leit jngoh ïa ka office jong u DGP hadien ba u la ïoh jingtip ïa katei ka jingjia, hynrei um shym la kren ei ei sha ki lad pathai khubor. Bun ngut ki heh officer bad ki heh pulit ruh ki la poi sha Police Headquarters katba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Ki bor sorkar ki la kyntu ïa ki paidbah ba kin ym ngeit ïa ki khubor kiba saphriang lamler hynrei ban ap ïa ka jingpynbna paidbah na ka sorkar bad na ki bor pulit. U Anurag Dhankar, uba dei u IPS officer jong ka batch 1994 ka Tripura cadre, u la shimti kum u Director General of Police naduh u bnai Jymmang 2025, bad hashwa kane u la shakri kum u Director General of Police Intelligence ka jylla Tripura. Ha ka jingïaid lynti jong ka kam shakri shaba palat 30 snem, u la bat bun tylli ki kam hapoh ka jylla bad u la shakri ruh ha ki bynta treikam jong ka sorkar pdeng, kynthup ha ka Central Bureau of Investigation, CBI, bad Border Security Force, BSF. U la don bynta ruh ha ka United Nations Mission in Kosovo, kaba la ai ïa u ïa ka jingtbit ha ka jingïaid lynti ha ka kam pulit. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.